Ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist, bad ka step kaba suk kaba kmen na ka bynta jong phi baroh. Na ka liang jong ka Good News TV, sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi ïa ka jingïakyrshan lem ka jong phi ïa ngi ka Good News TV ha ki jingduwai ki jong phi. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ba phin ïarap lem ban share ïa kine ki program ki jong ngi, bad kumjuh ruh ban subscribe ïa ka channel ka jong ka Good News TV. U Blei un kyrkhu ïa phi bad un ïai don ryngkat lem bad phi ha ki sngi ki por jong phi baroh. Bad haba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, to ngin ïa puson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka phang ïa kaba ngi la ïa puson lyngba jong kine ki sngi kiba la leit noh, ka dei halor ka phang Trusting in God, kaba shaniah ha U Blei. Bad ha kane ka sngi ruh ngin ïa puson na kane kajuh ka phang, Trusting in God, ka jingshaniah lane kaba shaniah ha U Blei. Bad nga pynshong nongrim ïa ine i jingpuson iba lyngkot ha kane ka sngi na ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 10. Proverb, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 10. Ki kyntien kiba ong kumne: Ka kyrteng U Trai ka long ka kut ba skhem. U bahok u phet sha ka bad u skhem. Ka kyrteng U Trai ka long ka kut ba skhem. U bahok u phet sha ka bad u skhem. Hapdeng jong ki jingeh, shano kum ki bangeit ngin phet? Hapdeng jong ki jingkut lad, hapdeng jong ki jingkhuslai, hapdeng jong ki jingeh, shano kum ki bangeit ngin phet? Nga ïoh ban pule ha ka Our Daily Bread kaba 1 tarik u Naiwieng jong ka snem 2018. Ka ïathuh ha ngi ïa kawei ka jingjia shaphang uwei u khynnah uba ïaid ha kawei ka park ryngkat bad u kpa jong u. Bad katba ki dang ïaid kumta, uta u khynnah u la ïaid kham shakhmat na la u jong u kpa, u la mareh shakhmat, katba u kpa u dang ïaid suki nadien jong u. Bad kynsan u la wan mih uwei u ksew uba heh, bad u la byrngem ïa uta u khynnah. Uta u khynnah u la pyrshang ban beh ïa uta u ksew, pynban katba u dang beh, katta u dang byrngem. Bad kumta uta u khynnah u la sheptieng. Bad kata ka jingsheptieng ka la ban jur ïa u. Bad hapdeng jong kata ka jingsheptieng u la phet katba lah. Bad katba u dang phet, uta u ksew ruh u beh nadien jong u. Bad uta u kpa jong uta u khynnah, ynda u la ïohi ïa kata, u la pyrta ïa la u jong u khun, u ong, "Run to me, son, run to me." Phet sha nga khun, phet sha nga, lane mareh sha nga khun. Bad haba uta u khun u la mareh sha u kpa, dei hangta ba u ïoh ïa ka jingshngaiñ. Haba nga pule ïa kane ka jingjia, nga sngew ba ki don shibun ki khep ha ka jingim jong ngi, kiba hapdeng jong ki jingeh bad jong ki jingkut lad ha ka jingim, nga sngew kumba U Blei u khot ïa nga bad ïa phi, u ong, "Run to me, son, run to me." Phet sha nga khun, phet sha nga. Bad nga sngew ba hapdeng jong kiba bun ki jingeh jong ka jingïaid lynti ka jingim jong nga jong phi, ki don shibun ki khep kiba U Blei u khot ïa ngi, u ong, "Wan sha nga." U Jisu u ong kumta ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Mathaios 11:28, u ong, "To wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Wan ha nga," ong u Jisu. Katba ngi nang kloi ban mareh sha U Blei, katta ngin nang mad ïa ka jingshngaiñ ha ka jingim. Ki don ki por ha ka jingim kaba ngim lah ban tur pyrshah ïa ki jingeh. Ki don ki por ha ka jingim jong nga jong phi kaba ngim lah ban tur pyrshah ïa ki jingpynshoi. Bad bunsien kaba phet ka dei tang ma ka ka option, ka dei tang ma ka ka lad ba ngi lah ban lait. Ha kaba kum kata ka por, ka dei ïa ngi ban phet sha U Blei. Namar dei hangta ba ka don ka jingshngaiñ. U nongthoh ïa kane ka kitab ki Proverb, ha kane ka kitab ki Proverb 18:10, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 10, ka ong, ka kyrteng ka jong U Trai ka long ka kut ba skhem, uba hok u phet sha ka bad u skhem. Kane ka khot ïa ngi, ïa nga, ïa ngi ruh, hapdeng ki jingeh ngin phet sha U Blei uba long ka kut kaba skhem jong ngi, bad dei hangta ba ngi ruh ngin sa long skhem. Ki para bangeit ba ïeit, kiei ki jingeh kiba phi ïakynduh, U Blei u dang khot ïa phi, u ong, run to me, mareh sha nga, phet sha nga. Namar u long ma u ka kut ba skhem jong ngi, bad dei haba ngi mareh sha U Blei ngin skhem bad ngin long skhem hapdeng ki jingeh bad ki jingkut lad jong ka jingim. U Blei un kyrkhu ïa ngi. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei, ba me long ka kut kaba skhem ka jong ngi, bad dei haba ngi mareh sha me ngi ïoh ïa ka jingshngaiñ. Ïarap ïa nga, ïa ngi, haba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, haba ngim tip ki jingeh kiba kumno ngin ïakynduh, ki jingpynshoi kiba kumno ngin ban ïaid lyngba. Trai, ïarap ïa ngi ba ngin ïai phet tang sha me, namar hangta ba ka don ka jingshngaiñ. Sngew ïa kaba nguh, naba ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen.